Kipat ba nong song snong ka than nong ston manta ka sngi kila turpuk siya ka office trekam jong ka MEP DCL nong ston hadin ba kila yo pediang ya ki shithi na ka te ka office ka bala butha bakin habban siu ya ka bai thang boarding ka bala penkindet threat ya ki ba bon ban yo I ba ka bai thang boarding ka poi de ki pho hajar ba don ru ki ba poi hadu shilak tam na lor ki jing berngam pha kem pulet lada kem siu Nakaliang juga pat ba ki baralet tur hakate ko office menta kasngi arpusan trek leber kila thu ba ka bai thangding electric de ka bill kala keu shaba palat liam ya ka ba ngola mu durshu ba ka de ka bill bai thang boarding bat ka ba penlengo ka long ba kam sham ladon satya kinu gijing penshai benia ka ba penshisha laki de nadu usnam ayu Hakabayade pakani ka jingja ka seng HNYM West Khasi Hills District hapo ka jingalam uba Thailand lengkhoi president kalalet ban tuklar ya kani kakam henry uba Thailand ulaya thu uba nakaliang jongki bor penya jongkate ka office kem shamla ai kanu ka jing penshai henry kirashu ka nobet bakade ka jingle na ki bor ki bakham halor Hadin bangila yo kaji ucor naki sanpon rupo nyo pongut jinong chong hapo ka West Khasi Hill District na kamta kane ka MEPDCL hapo nongston hadin baka sorkar kala penmi namta kane ka OTS scheme baka sorkar kan mapno namta kisut jong baro kibadon ram nane kibadang sa ka belaj hapo West Khasi Hill District te kajing longo nakaliang kajongi kum kaseng kalong hadin ba kipat ba klumar ba nakaliang ka MEPDCL kalong ba kamdon kano ka details nadu menu bak kin disconnect ya kalaj ban hadu menu bak kindon kata ka interest bat kabalan ka outstanding dues ku bangi ong henry menta kajing wan city habaro kinong sunong kibasa ya kabel kalong ba juduna ya ka khandai pho hajar ya ka shilak ya ka san pho hajar andru pho hajar ka nyo pho hajar kum ta ter henry kajingwan nakaliang kashti nakaliang office kalong ba kenwan be direct na ka outstanding bill direct tang da ka bill ba ki shutho be tang da ka bill don kanu ka detail nadu menu usnem ba kisa bill bat hadu menu usnem ba kim pat siu ya ke bill bat plus nadu basdang bat hadu bakut namta ka interest judon kajing penshai rum namta barok kini kinong sunong kilong pa kilong kemi kibawan hang nek temen kibawan nak kendong kan surat ndai kaji lengo naki kilong kepat yang nakaliang kaseng ba hadin bangila on mi na SDO lakular ba don bor nomar ka dei ka bor ka ba halor naka sorkar ba kajing jenjar pa ba kalong kumno unla ban siu be kawan be direct tang da outstanding bill taki khandai pho bat prapo bat khandai pho jar don detail bat halor kata kan don ru ki kentin ba nakaliang kan stiken berngem balada umla ban siu kendon ka supply code khandai point lai bracket chpo jongka MSERC lem kumta ka office kam pha ban IT no ya kane ka kam ha ka bor jongka an ten nakaliang kipat ba baro kila don ka jing scouting namta kan ka belaj nomar balai halor ka jing one direct outstanding bill klem don detail bat hadin kata plus hapo kendon ka jing berngem ba kinle da ka bor jong ka ai kam sungulungo susu kalong ba nalor ba kine ki siti ki bala pha kumba la pensyai I general secretary jongi Manesha Khmat te kabalongo isu kalong ba ki don ki pajba jongi napo ka West Khasi District ba hakine ki shinong ki thau ki ba jan hapo ka noston ki ba jusiu ru man ubna ya ka bilaj ki dawan ra ru menta ringkat bat ngi kaseng ngilayo ban keren ru bat SDO ngila pen I ru ikibil iba siuman ka banai kataru kidang poi kini kisti ba kasa karam jongki da ki pho hajar nalor ba ki tho hakane ka siti ba la sa da ki ram da ki pho hajar plus ka details kam don te kumno upaj ba unwan siu kane ka pisa nalor ba ki penbiang ya ka bilaj man ka banai ka siti ka poi haki bat ka berngem berset te kane kalong ka ka penting yang ikum ki paj ba jongka West Khasi District hibro ka way de plus ka way ru ka ba khamsung long asu kalong ba ki don kilong yeng ru ki ba katu katne ki ba kimpatan watang ya kalajru kasi thiru haki ka poi te hato nakaliang jungka office trikam hakono kadur
ka office ni labu khanang labu ka sarkar ka labu khanang ka office tri kam hangne poka noston gwas ka listrik ban pe je ka bahaga met ban pe je ki junod don kam jong ki paj babun om baban shu pha ek thi klumar kumne pha thi klumar kumne hato uta bam padon ying ru hap siu bailaj uba siu man ka banai ru hap siu shu te ka jing tri kam kum kane te habe dei bat kane ka kam na kaliang jongi kum kaseng ibu ka jing kerpat lada dei sekibor bahalor ru basu ban pej biang sa sisen yakine ki sithi ki ba pila pha HECC lia simli kani kalong ba ka outstanding dues kalong silak khatsau hajar neruspa san punyo ka outstanding dues jong ka bat halor kane kamdon kanu ka details nadu basdang bat hadu bakut bat kamdon kanu ka interest ndai kawan be direct ka outstanding dues halor kata lada mla ban siwe kane nakaliang kane ka sithi kan kaong ba ka jing pentip kan supply code khandai point lai bracket chpo jong ka MSERC lem kunta ka office kambansi man IT no ha ka bor jong ka ain Kadai sinong nang no. kadai ka sinong na mau kawa pat skan ne ka weiru HI Lestar Kharjarin location kadai tipse kaneru kumju hi kapoi sapu prahajar sispa nyo pesan klam kano ka detail sendai kalong kumju hi sebat kine kiwe ru bun nap dang kine ngimla ban jer kerteng kidon daki pau teli kislip kacu hi karkom